Ka Henyu Trap Achik National Movement HNM Southwest Kasilis District menta kasngi ka arpa pratrik ujamang arjan pusau kilalik bani kendu yo executive engineer jongka MEPDCL Mokrot Division halor ka jinglip laj bakha kha hapo ka dong ka thany ha kane ka jingli kendu nakliang ka HNM ka persya jur ya ka MEPDCL baka penlip boarding ka kha apo ka dong ka thany borok ka we tang shuan uslab barit kumta ka seng kamla ban pediang ya kane ka jing penlip boarding ka kha barka kentu bade ban ai ka jing shakri ba khamba shi ki ba jong ka dong ka thany khana ba kan long ka jing man toy ki ba khamta mi ki khana school ki bala dona pren ka jimpan kre ek exam sitang snam ba ki pai baru kini oban pandap iki kam ba ki ledon kamtam hai ki office ba per sakawe de kamtam ru iki khana school bana chupas haki exam ba per ba ki pen kre bani tep school ya de haki school ba per hakane ka dong ka thany amar kata kum ka seng ka kerman ba ka MEPDCL kan sa shimke ka jingkar par ka seng nakam ta upai ba khana ba kan long ka jiman toy baro ki pai ba jong ka dong ka thany baro ka we ni wan hakane ka office ka MEPDCL ya kaba giwan ban kendu I SDO ni bedi pej ya kene kadang matan ke jumi sepang kalan ndai ngin semala ban kendu isa marba katum ke jing itu jong ki ni ki staff dan ne ba elect ban snalat sakiwe ban pej sakiwe di jakan akan tak ke jitu jong kan kalan bae nak lihat ke jumi ni layo ban submit ya kene ka kopi ulang ne kene ka memorandum ke jumi sa ini ki staff dan ne na kenta ban tentu ban kan pamlam ya kini ka jing liblai kakha dina kalian ke jungi wat lang sim wala menyekendu I sar kini ke office ke jungi ndai na kalian ke jungi ni ay kini ka kubor si I ban im sngap lan ban sak skor ya ke I na kalian ke jungi kum kasem HNM ya ke bang kwa ban tentu lam caki ya ke ba kin ya pet lan bakin long lan ban pet ha jana ya kini ka dok tan ke jungi Amar balai kani ka jinglip lat kha kawan ra ya ka jing nong ka bakraw ya ka dong ka thain ke jungi khamtam ya ki khna school ki bala pun khra ya kani ka exam ka bomta ya ka ba ka exam sistem snem kelajan sedang hi hakini ki tayo ki banwan tina kalian ka jungi ni ai kani ka jing kerpat ba sngop ha ban penle mani ban ai ka jing sakri ka ba kham ha ni ka janai ya kani ka dong ka thain ke jungi namar bakat kum ke jing UI ke jungi hakane ka dong kathan ke jungi ke jingi leb light kha mane ke jing nyap ye ki light kha kalong ke jing dunong ka kraw na kum ta ki pai ba nang song snong khamtam ye ki khna school bat haba pek ye nujor bat ki ki district ni I ba kabit kabyang ha wan tang kasum binang kumur tandal jur palat kal ne jur plat uslap ke jing leb light kha kawan bre hakane ka dong kathan ke jungi kalong ba abatang shu le lan tang shu slap mala kalat kala le dina kalian ke jungi ni kentu ke ni sar tadi pek ya kini kadang kathan ke jungi singop ha ban ya penbit pendiang lem ya ke jungi toy jung ba nomar ba pedang I long kembang I hakini ki sngi ke bomta kalong ke jing dunong ka bakraw na gamta ki ba jung kani kadang kathan ke jungi basa kawiru ni dan ya kini ka ki kena school ki badam sudah pas ya ki exam bofer akan ke jing yale ke jungi mrei ke jing dunong ke bakraw ke jungi nomor ba kin hab ban say ya ki admit card ke jungi ban let ban apply lan ni ban let school haki way pat ki school jong kan ka dong kathan ke jungi te kim yo la shu ban penbit ban penbiang na kamta ke jungi rei na kalian ke jungi ni kerpat jur bala kumnu sngop ha ban penbit ban penbiang ya kan ka light akan ka dong kathan ke jungi khnang bangin yo bana pendon kamlang bat kum juru ya kiwe ki riu rang ba jung kan ka dong kathan ke jungi ya haba ngilet dot kam kiwe pat ki office ni ha kiwe pat ki department kalong ka jing du nong ka bakraw na kumta ka jungi ki pat ba nomar ba kim don ki light ha ki office ba per tina kalian ka jungi kane kalong ru ka jing du nong na kumta ki pat ba nong song snong jong kan ka dong kathan ke jungi bir light ha ki ne ki snong ki thau ki jungi na kalian ka jungi ki pat ba nginda ut danam bahasa kan ke office balai pilek kumta ndrai na kalian ke jung ka office padela da ka birla ke jung ku padba sakinong song snong lada ka kiu ni ka hiar la ka khamtam haba kiu ki bunsin ki jupun kiu ya ka bai birla saki padba nong thanglat tang na kadau ba kilang ba kila pendon kam bakla ndrai na kalian jung ki padba ki yale ban siu ha ya kan ka bai birla sa kan ke office nomor bakila pendon kam hok ya kata ke jing pendon kam ke jungki ndrai na kalian jok ke office pat ngala banong kedon ke jing duna
namar ba tang bawan tang uslap malah kini kisngi kibla dep kalai kayak kakha bat nakalian ka jongi ngidap da kijing sngosi ka ba kraw na kumta kani ku office ba kamla ban sakri hop kani ban la ban ai kijing sakri ka ba pakan na kumta kipaj ba jong kani ka sinom ka jongi ikumtang ye kentu ye ni isar jongi bas ngabhaban tha yiksa ki staff ke joki bakin page sa site na kumta kisnong ki ba per khnang ma makiru ken la ban trai khambha lane kin trai kham chanai na kumta ka kam jong upaj ba jong kani ka dong ka than ka jongi khnang ba ki paj ba jong kani ka dong ka than ka jongi kin yo ya ka jing toy na kani ka jing sakri jong ki MCL bat ha ka ju ka poru gidon ya ka jing maham lada kani ki MCL kanang ya ile sting lani kanang ya ile la tandap ya ki kam ki badai ka jing sakri so upaj ba na kalian ka jongi kum ka sengru ni hab ban yat ha ki wei pat ki bor ki ba kham halor khnang ba kalong ka jing khnang kalong ka jing maham na kumta ka jongki kinong trei nomar bala da krem don kita kinong maham na ni kinong pet perman ya ka jinglong jingman jong ni ka dong tan ka jingi na kalian jong kinong trei ru ki sim sting tila da don ki wei pat ki riu lang ba ki be kentulam ki ba ajing mut lam na kumta ka ni ka office khnang makiru kin yo ban tha si ki staff ki jongki khnang maki kin la ban sakri kham ha si shu na kumta ka ni ka dong ka tan ka jongi te tang ki ni ki kintin ki ba kindiat nga kermen scam lengba walang im semua ban ya kendo isar rai lengba ka jingi ya kan ka video ka jongi bas nga bhaban sim kya ya kani khnang ba kan ra jing toy ya ka imlang ka salang khamtam ya ki khna school ki bang pule ku be